Haba u Robert Francis Prevost, unong snong na Chicago, USA, ula syajid kum upo beliau bakhat saw haka pratarik jemang hajar pusan, ka perthei barok kawe bat kamtam lile kari Amerika, kari balakhaya kari ba ula he lasan, bat kari kabala pengam jeliu ya haka jinget, kala risa da ka jingkemen. Kajing syajid jeng upo beliau bakhat saw kumukpa bakhut kala ketik ya ki mensim jeng ki million ngut ki Katholik hari Amerika ki ba haka sen ka bandingkong haka history kila banong upo ulong uwe napdeng jongi kala long ke ka basngau sarong nak benta ki pajrunget Katholik ha Amerika na marba ubreu ubala he lasan haka jing im mensim na ki jaka jongki ulak Kiew syaka syuki jang u Petrus bakhut. Haki kendiat tayo ba uni unong Amerika ulabat ya kajing longpo. Ke ka ba pla kala sedang banja hakeleng kari Amerika. Ki Katholik kila sedang banwan pai biang syaka jinget. Ki pai runget kila let pai biang syaki yeng mani ki mensim ki bala sakma kila wan syaka sakramen jing penyesuk bat kamtam haki Santylli ki Jylla hari Amerika ka jingroy jang ka jinget Katholik kala sedang banwan durbiang. Hakani ka KHUBOR ni wan ra syapia kita ki Santylli ki Jylla ha Amerika ki ba ka jinget Katholik kala nangsan syu hadin ka jing syajid yu Robert Francis Prevost kumupu beliau bakhat saw ni ukpa bakhut jang ka balang bat ngin yapet balik ka wei ka Jylla ka panpau ya ka ka ba phala syapang ka jinget bat ka lawe jang ka balang ha Amerika. Kabasan Illinois kajingya lenti jeng upo beliau bakhat saw kala sedang na Chicago, Illinois. Kajing long kena kajaka ba ulay yo ya kajing mensim bat kajing sedang ya ka mission ka baningkong Hadin kajing syajid jeng kijing kala ha Illinois kila long ki bastet bat ki ba jeliu. Ki yeng mane haka archdiocese jeng ka Chicago haka ba upo beliau bakhat saw ulaju 3 months ngobha kila sedang bandap yang semam daki paj riunget. Ki parish kum ka Saint Agnes jong ka Bohemia bat ka Lady of Tepayak kila yoi ya ka jingkiu jong ki nongwan sya yeng mane da khat pra person hapo kita yo hadin ka conclave ka jing syajid yu upo beliau bakhat saw kum ukpa bakhut ka ketik ya ki jingmut jong ki brew ha Illinois ba uwe na ki para marjan jong ki ubalaju yad haki surak jong ki ba duwai haki parish jong ki menta ulak lalong unong syarai balang bat kani kalapan kenmau ya ki Katholik ha Illinois baka jinglong riu khut bat ka jinglong nong yalam kamlong nong wei shu ha ka Jylla jongki. Kabasaw California ka California kalalong ka wei na ki Jylla babon ki pajrunget Katholik ha US ka jaka jong ki mission balaseng da usin Junipero Serra Handrai haki post nam balalet no kila wanra ya shibun ki jing Kajing duna kinong 1 mas na kidaw kajing ya per haka san hima sima bat kajing ya per haka kolshor. Bun kila lengo hatu ka balang Katholik haka ni ka Jylla kala lipno ya kajing syai jongka. Handrai haba upo beliau bakhat saw ulami syaka balcony jongka St. Peter's Basilica ha Vatican da ka janle ka Archdiocese jong ka Los Angeles kala sedang wan ka mensim bathamai jong ka jingya teli kamtam hapadeng ki samla layathu Archbishop Jose Gomez ki jingya lekai ba pher jong ka diocese balabu nagbenta ban kring ya ki samla kala la pen urlong tang kat tu kat ni spa ngut handrai menta kensan kila sedang ban pendap ya ki madan ya lekai Kilat pathai KHUBOR bahe jang ka balang Katholik kila pentikna baka jing pen live ha YouTube ya ka jing keren jang upo beliau ha ka Pentecost kala poi palat i wei point million ngut kinong pet tang ha California. Kaba kam sngo tenat shushu kalong ba palat lai spa ngut kirang ba ha Southern California kila wan ban priang ya ka baptisma ha kitayo babur jang ka jing syajid ya upo beliau bakhat saw kum ukpa bakhut. Na kabenta ki babun kani kamsyam lalong tang kajing penthamai handrai kajing penyasuk. Kabalai Texas
Ka Texas kadai ka Jylla ka balapan wandur haka history jong kinong wan buhai snong ki badai ki Katholik na Mexico, Ireland, bat Germany. Bat menta kala nang ya rengkat bat ki Jingbunbriew na Vietnam bat Afrika. Hadian ka jingjit ya upo pliu bakhat saw ka Texas kala lalong thamai. Ha Houston ka ko Cathedral of the Sacred Heart kala habban penjelan ya kapor nagbenta ki tu ki bat terang ban wan syaka sakramen jing penyesuk. Bat ka ni ka ja haka sin ka baning kong hadin da ki postnem. Ka diocese jong ka San Antonio kala ya thu baka jing shimbenta jong ki khon samla kala Kiew da khat saw persen. Uwe ulengdo ha Austin ubala bataya ka ni ka jingja kum ka Pentecost na ka benta ka Texas. Kaya ka ba umut ban ong kalong baka mensim syarai bat syakri jong publio kala penkhi ya ka jingmut jing perkhat bat ka jinglong jong ki babon ha ka te ka Jylla. Kani ka jingkala kam syam la khot tang ban perkhat syapang ka jinget jong ki hendrei ban im ha kata ka jinget ba jiliu jong ki. Ka jingshim benta jong ki pai runget ha ki procession Eucharist kala KM biang ki college bat ki university ba pher ki la penlong ya ka jingdua ya rosary ba khoi. Upo blio ba khat saw syam la kalalong tang udak jong ka jinget hendrei unong pen kaladur ya ki mensim jong ki babon ha ka te ka Jylla. Ka baar Florida. Ka Florida kalong ka bakerpang. Kadai ka jaka hiar thma jong kinong wan buhai snong kinong shong that shipor bat kinong pedwir. Ha kane ka jaka ka jinglong kpa ba khu jong upo pliu kam dei tang ka jing pediang sngoba henre ladon kam yu. Hadien ka jing sha ji jong ka archdiocese jong ka Miami kalaya thu ba ka jing shim benta ha ka jing mani blei man ka tayo kala Kiew da ka arpusan persen kamtam ha ki parish ki ba syakri ya ki pat ba nong Cuba, Haiti bat Nicaragua. Kajing perta ba man kapor jong upup na kabenta kajing suk bar kaburam kamtam syakinong wan buhai snong kala sawa hakinong ba kum ka Helia bar ka Fort Lauderdale. Hakaba kiba bon kila sngo ba kila sya ino ben. Hakajing kran jong haka sngi utrai Pentecost. Upup liyo ulakran syapang ki do nut ba jenjar jong ki para banget na Caribbean. Kabala ketik iki do nut bar kala penlongru iki paj ringet jong ka Little Haiti ban wan testa syaka mas bakut bat leo iru eka jingkiu jong ki nong wan shimbenta haka mas bakut. Haka Jylla ka bajudon barabor haka jing bam yasuk bat ka jing haka imlang salang upup liu bakhat saw ulak lalong ka telong jong ka jing penkhia ya ka jinget bat ya ka imlang salang jong ki. Kabaningkong New York. Kabalang Katholik ha New York kala yoi ya ki baro. Ki saw joga jingwan buhai snong de ki wei ki Jingbunbriew ka jing persya iki Katholik bat ka jingbam tikna kamtam hadien ka klam. Henrei ka jingkiu jung upo pliu bakhat saw haka syuki u Petrus bakut ka ikumba kala penmi ya ka bathamai. Ka jingkemen haka jingmo jing perkhat jung ki babon ki riunget Katholik. Ka skul ba Fordham kala pentip ba ka jing penrung kerteng haki tenat theology bat philosophy kala Kiew da ka khat khandai persen nak benta ka telang jong usnam hajar pusan. Ka St. Joseph Seminary ha Yonkers kala yo ya ka jing Kiew laisha ki ba don jing thmu ba net puli reuniam kamtam hapadeng ki shenrang ki ba hapo lai postnam. Ka jingyalang kabala ai kerteng Augustine, Leo XIV and the Restless Heart kabala penlong ha St. John's University kala habban khang kloy ya ka jing penrung kerteng namar ka jing dawa ka ba jurbha da kinong shimbenta. Kinong New York ki shem ha upo bliu bakhat saw ba uday ubre ubam jukyar na ki jing shisha henrei ukran da ka ba jam. Ulong ubre ubas ngap barabor unong yalam ubas ngau thu ya ki jing jong ki pat Katholik jong kari Amerika. Ka jing je di upo bliu bakhat saw kam shem lapan kala ya ki jing hikai jong ka balang Katholik henrei kalapan kala ya ki do nut jong ki babut. Daki hajar kilawan pai biang syaki sakramen syaki jin tho bakut bat syaki jing duai.
Ka Illinois kala ai haka balang ya upop. Henry ka California kala ai hu ya ki pad ba jongka. Ka Texas kala ai jingklanya u. Ka Florida kala ai ya ki jingshem jongka hau. Bat ka New York kala ai hau ya ki jingkli babon ba jongka. Kum ka jing siu keliang ya ki tei ki jing ai. Ula terwa ya ki baro da ka jo bat ka ni kalong ukris. Pat lesi kata kalong ka kamba ka bakrau tam. Baka Amerika kala ai upop haka balang. Henry ba uni ukpa ba khoj ka balang menta. Ula ai biang ya ka Amerika ya ka jingrehem mensim jong ka jinget Katholik.